Baru ngitip baka kalong ke badan kambah na kebenta ka jingkok jingkia jongi. Kumbah 100% ke met jongi la penlong da ka Kum ta knang bagi dekat met jongi kintre kambah ngidon kam bandi ya ka kat ban biang. Henry ha ka ju ka por habang ngidi ya ka ha ka rukom ke babakla. Kawan ra jing shitam penban ya ka met jongi. Ha ka ni ka video ngakwa bania samat pi ya lai teli ki rukom di ki babakla. Kabaning kong kalong kabadi ya ka ha ka por bam. Lani tang hadien bangila de bam. Bun nangi ngisung tanat baha bandi hadien bangila de bam. Henry kani ka jing milian jongi kakta shibun ya ka rukom teliat jing bam ha ka met jongi. Kat bang indang di bun ka kata ka met jongi kan syam shitom ha ka ban teliat ya ka jing bam. Kumta ya ka ngila bandi hadien 10 minit lani shikenta hadien bangila de bam. Kabaar kelong kabadi ya ka kabada tha palat. Haka porshit kamtam ngisung tanat bandi da ka kaba da tha baha. Kum ka kaba ngidang shusay na fridge. Kajing di ya ka kabada tha palat ka pentlot ya ka bor ya da jong ka met jongi nagi kenyang jingpang. Bat ka penlong ru ikimat shiing bakin pang kin shitom. Kabalay kelong kabadi palat ya ka Kababam ni kabadi palat ya kanu kam julong kababaha. Kabadi palat ya ka kapen no ya ki kinjam lu ki badan ha ka met jongi bat kapen long ki dukhat met jongi bakin at kin sip. Ti ka jingkeli kala banwan. Kat no ngidon kam bandi Kajing don kam ya ka ha ka met jongi ka syong ha ki ja jing tray ki bangi tray. Laki long ki kam ki bakhia ni ki basting ni ki basyu pedeng. Kasyong ru ki jaka ke ba ngisyong ngisa. Kum ki jaka shit ni ki jaka kriat. Nang ta ki ayom la ka long ha ka por telang ni ha ka por liur. Bat kat kum ka jingkhia ka met jongi. Kum ta ka jingdon kam ya ka jong ha ka met jongi ka long henriu klat hadu ar liter shisngi ni palat ya ka taru kat kum ka jingdon kam ka met jongi. Kapor ka bahae bandi kadeh ka por men step habang ngidang syuki thia. Bat barapor ngidon kam bandi da ka ka balashet pentenam baha kenang bangin light lagi kenyang jingpang. Tiatang kini kilong kimat hakari ka video ada pisngo bakani ka video kaya rap ya pi sung bah like bat share ki parlok bat ki bahaying hasam jong pi sung bah kersandru ikani ka YouTube channel da ka ba subscribe ya ka pinang yo shushu ki video ki manangwan kumle shibon ya pi baro.